Ka School Auxilium Higher Secondary School Mautonum hapreng ka jing ipu iping menta ka sngi ka arpau nyau tarik risau kala yo ban penhap perdano ya katayo lekmen ki kena school hadian baki kena kila yo ban lekmen bat ban shim benta shit raham haki program bat ki jing ya ka baper nadu ka sngi sedang ya katayo lekmen ki kena school lawan ban penhap perdano dau ba Jason S Maulong MLA ka Umsning constituency kumukong san ha ka jingdon rekat lang ka sister Bashisha Masar principal ka Auxilium Higher Secondary School kinong hikai ki kmi ki pa ki kena school lambat ki weide ki riurang ba bat na kaliang ka sister Bashisha Masar principal jong ka tega school kalayat hu ba ka tega program ka long kum shibenta ban penkemen ye ki kena pule jong ka tega school ha ka ba ki nong hikai ki lasaki ya ka jing shimbenta jong ki kena school ha ki program baper kabala penlong baro stayo lenter bat kabalong ru kum ka jing pengat jabing bat ki jing mut jing perkhat jong ki kena nalor ki jing pule kaba ki penlut por ha ki kamera kelas ada ngawan Islam room lelai jadi ko program kaba mah masuk hadu kata masuk belong ya ilade nama kemau ilade de mentrapol school kumne yo apanya participate dalam ki perlok ke syad adam ya roa ya kut mah kumta te kalau kau should reflect back kalau ba enjoy kan pinang ya dan hang school kata kejingnya buram kalian mar kalian gajingnya pet lam iwe mo kata ka jingpule puji ka badongkam hakmat dongkam ya kata marka akor ka burong ko bala kren mene ba orphans ki dongkam hakmat ben bu akor burong man burong la ki mit pa burong ki nong kai burong iwe na ngai pi bat pin kiu shakmat ka puli puji dongkam nganget ba na preng jong pi ki bran hang ne pin salong ki hadi na bod fa ina ng school fili ki college ba per university ba per anget ba pin long ma kita ki klur jonga i ka klur jongari banda flalong klur jongari kumbanga kremene one bede ma shala ka shnong la de shala ka ri la de shala ka school la de contribute kat bala ni bod jong la de ni dok kam ka jingerap iwe kat ni filadon habani campus bi tanat habani ka school beautiful campus nganget wa ni snok tilang kani ka school ka kiyo kat banang ya isni made a call to the concerned department is a sanction now even kalau kamu ni basketball what are the deal ang hotel mga bakli mga pagkari ka cingkulan na kanyang usama. Thank you so much.